Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachumiere, Shillong. Contact 9863567162 or 6009322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ha kine ki ar snem ba la leit noh, ki nongrep synsar kiba ju im kamai ban pyndap pynbiang ïa la ka ïing ka sem bad ban buh skul ïa ki khun kti, ki la mad ïa ka jingim ba kordit namar ka jinghiar dor shaba palat u synsar. Ngi la ïoh ban ïakren bad uwei u nongrep synsar na ka shnong Rambrai, u Bah Pastringwell Syiem Pyllut, ha kaba u la ïathuh ba ka dor jong u synsar ha kine ki ar snem ka la hiar haduh shiteng na ka dor kaba ju die ha kiwei ki snem. U la ïathuh ba mynta u snem 2025, u synsar uba bha ne uba ki ong uba shi number u shong dor tang 47 tyngka shi kilo, bad u number ba ar ne uba lai u shong dor tang kumba 20 tyngka shi kilo. Shuh shuh u la ong ha ki por ba ïaid ïew bha u synsar uba shi number u poi kumba 100 ne tam 100 shi kilo. Uwei pat u nongrep uba la tip kyrteng u Bah Pastring u la ong ba ki nongrep synsar ki shem jingeh bha namar ba ki marbam mardih ha ïew ha hat ki la kiew dor katba u synsar uba ki rep u la hiar dor shaba palat. Ha ka jingïakren bad uwei u nongkhaïi synsar bar jylla, u Anil Kumar, u la ïathuh ba ka jinghiar dor jong u synsar ka long namar ka jingdawa ka duna bad kim lah satia ban pynïaid ïew ïa u synsar, wat la ka jylla Meghalaya ka dei kaba ju pynmih bun bha u synsar man la u snem. Nga sdang sah khynrian, sdang sah Rai, sdang sah khynrian. Te ki nongrep synsar hi. Te ki lah ban ong kumta trai ki 60% te ki nongrep synsar. Long la jan man kat ki ïing long jin baroh ki rep tang ba shu kheiñ kumta ba ki kheiñ ba ïa kiba la kham ïa im ha ka rep synsar. Nga check kumta naduh 2009, 2010 nga la rep ïa lade. La kiwei ki la don ba kham shuwa kumta. Kaba la ïarep bun bha ki nongrep te ka mynta 2010 snem. Namar mynta ngi kiba shu ïarep te ngi peit ba ïa kano kaba kham don ïew mynta mo. Namar ha ka por mynshuwa te ngi kham kumta wat la da ka te to ka dang tad mo ha ka por mynshuwa tang ba ka tad lut ïa baroh te ngi ïa ïew. Te mynjur mynta shu buh mynshuwa ngi ïa die ha ka por mynshuwa ngi lah ban ïa die tang 20 tyngka shi kilo ruh namar baroh ki dang ïa tad dor bha ki mar ïew mynta mo. Te ngi ïa ïew hynrei mynta pat te ki mar ïew baroh ki rem pat te u synsar u tad. Te na ka daw ba da pyrkhat ha ki por mo ngi sngewjynjar bha ban rep u synsar. Te ha ka jingshisha te ngi sngew ba ka myntoi shuh ban rep, ban rep da kawei kawei ngim don lad shuh ha ïarep hi. Te da pyrkhat te myntoi shuh namar ba la tad dor palat da khamtam ha kine ki ar snem. Te la tad dor bha. Bun na ngi ngi bun ngim wat ïa ka ram kaba ngi bam na ngi hajon hajon ruh ngim lah ban siew. Namar tad dor palat. Te sa ban hap ban khein thymmai ïa ka ïing ka sem ban seng thymmai ngim lah, ban paskuri khun ruh ngim lah namar wat tang ïa ka bam ruh ngi ïa bam nangtu hi. Te ka la bun jingshitom jingpalat ïa ngi ngi nongrep tang ba. Tang lada na ka liang ka sorkar ka lah ban ai kano kano ka lad ban ïarap lem ta ha ka jingïarap shisha kata ta. Shu ïohi kumne ha ka jingïaid ka ïew te imat ka la bun jingeh ngi. Ngi la mah ki ban da ong ngin hit ïa kata namar kumne synsar khamtam ka thaiñ ngi tu thaiñ jong ngi mo. Namar ngi ki jaka ruh ki dei ki jaka khuriat. Te ka shong ha ka jingdon jaka. Te don jaka te kumta ki lah haduh ban pynmih kumta haduh 15, 20 kuntal ruh ki dang lah ban pynmih. Tam palat kata ruh. Te kiba bun te beit shu bad jaka ngim don te lait tang kumta. Kumta 10 kuntal, 12 kuntal. Lait tang kat ngim don jaka. Namar ki dei kat ki dei ki dei long. Ngam lah ban ong ngin ïa kajuh baroh ha la ka jinglah namar ki don kiba kham don jaka ki kham lah, ki bym don jaka te ba lada ki lah ruh kim don jaka te. Leh. Ha, mynnin ha 2021, 22 ka dor ka kham heh dor bha. Ngi ïa ïoh die ha ki ïing ki ïing ïoh die beit kumta ka dor 100. Ki dor 97, 98, 100. Kilo. Haduh 105, 106 tyngka ruh. Shi kilo. Shi kilo. Hynrei kine ki ar snem te ngim tip na kaei ka daw ba ka hiar kynsan ïa kine te. Katno shi kilo mynta ka hiar? Mynta te, mynta 47, 48. Shi kilo. Kata ruh u dei ta u shi nombor. Ar nombor, lai nombor lai te. Te poi sa katno. Ta 20 tyngka ne, 60 poi. Poi sa ka jingshisha te ngi ruh ngi ïohsngew mo ïa kata. Ngi da angnud, ngi da angnud hi ba lada kata sorkar ka lah ban ïa pynïoh lehse ngin kham ïoh dor. Te hynrei te la haduh mynta te ka rukom ïa die ïa thied ka jong ngi la ïa die beit shait shait haduh mynta ym pat don ba wan thied na liang ta sorkar, tip mano ba wan thied to sorkar ngim tip ban leit die ruh kata ka ïa sorkar ngim tip te. Nalor kata ruh haba ngi la ïa im ki i mahajon mo ngi la im tu te da dei pyrdi te hap die beit namar da tad katno katno ruh ngi leh mo la hap shu die hi namar ngi la ïa ta la hap teng teng ha ka kyrduh don khaw don uta jin tap la hap leit pan na ki mahajon te ka dei pyrdi hap die te ta. Te ka jingkwah jong ngi khamtam na liang jong nga kwah te ba ka sorkar ka phai khmat lem ïa ngi ki nongrep te sang ban thaw kane ka lad ban pynlem na ka bynta kane ka ïew ka hat kane ka long kumne namar shi sorkar kam da kane lehse ban sorkar balei ka tad dor. Mynta lehse kam don jingkren ïa ka mynta. Te lada ka lah lei lei sa tu kumba ngi ïohi jingkren ba ong kan sa kit la sorkar. Te lehse kata lei lei ka lah kham ha kham ha lada ka lah. Te ngi shu kwah ban tip tang kawei ba lada ka wan tip ka sorkar ba kan wan tip kan tip mo namar ban tip ngi nongrep. Te namar shu ap shu ap nong bru ka sorkar la nong tip du dei no to nong tip sar ka sorkar. Te kwah ba ngin da ïoh jingtip kum kino kita mo sar ka sorkar. Kane hangno ka don ta ka ïew lehse ngi lah ban leit die da lade ruh hangta. Kwah ban tip mo ïa kata. Te shu ong ba ka sorkar kan sa thied. Shu ba ka sorkar kan sa thied. Ong ka jaka ka ïew ruh tip. Ito nong wan thied ruh tip. Te ban shu ap sang ta ruh. Trai. Ïa. Ngi nam lam nam. Te nang tip haduh mynta. Da ha thaiñ jong ngi te ym pat don to ba wan thied na liang sorkar. Te ngi kwah ba lada long ba lah te sorkar kan pyrshang ban. Da kam lah mynta ruh. Mo mynta te kumta. Ngi nongrep te bun u long beit tang shi samoi namar. Namar ba shi snem kheit la die beit. Te lehse lah ban ong ba tang katno. Lada tad ngi ruh ngi die beit. Te lada kam lah mynta ruh lehse ngi snem mo. Na ka liang sorkar lada ka lah te kwah kumta ba kan peit lem na ka bynta ba kan da shu kheiñ katkum ka jinglong jong kiwei kiwei ki mar ïew baroh mo. Te ba ïa ujor bad kiba ngi ngi thied bad kiba ngi ngi die kumta te. Kumta da kumno kumno lada ka poi tang ha ki 80 tyngka shi kilo ruh sngewbha kumba ngi lah. Lah, lah. Kumta. Te da mynta lei la pala de kam siteng. Ka por thung te ka kham suk khyndiat mo. Namar ngi shu ïa prat beit ïa ki, shu ïa pynkhuid ïa ka, ïa khlaw mo, ïa pynkhuid ngi shu ïa thung hato. Da la thung te la thung ka shisien thung beit shi junom. Tang ba man ka snem ngi hap leit ban pynkhuid. Hap leit ban pynkhuid da la dep kheit kumne ruh ïa utu trai hap leit pom biang. Hap leit beit kumta te ka rukom pynkhuid hap kumta arsien laisien shi snem hap pynkhuid. Ngam da leh kumta da ka mut ngin ym ïoh kheit. Te da dei por kheit ruh ngi ïa shitom ha. Namar ngi hap da la dep kheit ruh hap sumar bha ïa slap kumta. Wat tang ïa kum jer ruh hap sumar. Te ka jingtrei te ka dei kaba shitom ha tang ba nongrep te da shitom kumno ruh hap rep hi tang ba ïa kwah beit kumno tang ba ïa im. Te da long kumne te sngewsih kumta. Ka jingtrei ka shitom. Ngi kheit beit tang shisien snem. Shisien snem. Ka rukom ïa die thied te ka ngi ki nongthied bun ki wan thied beit na ïing na ïing. Wan thied na ïing te ki wan thied te ngi ïa thew beit ngi ïa thew kilo ïa ïing ïing mar tang ba ngi ki don la ka jingkate kilo. Ki ot beit kumta 2 kilo na 1 kwintal. Balei ki ot? Te ki nongthied te ki ong hana ba u mar u dei mar spread, mar syntiew, mar kumta te ha ka kumta ka kit ka bah ka kumta ter ter u jah kumta te ki shu ong beit kumta te long beit tang kumta te ka kumba thied te ka long beit kumta te ïa tang kumta ki wan thew ki tang ïing ki wan thied kumta ka nam don re kano kano ka jing ayu. Ka don ba ka kin ka don ka bai thew ka bai pynhap. Ini ini. Sing nong. Namar nga i ba lada wat pynhap mahajon ruh hap shu hi tu mahajon. Ïa kini kita kata ba ruh. Tapi ya katu ka dor na katu ka dor. Hadien ba la dep khein ïa tu ka dor, ka la 48. Tu minor ka dor, tu minor ka dor. Kaba tu kali lei la don la jingkhong. Penting ka jong. Hai jingsngap jong nga te ka kham suk ka pyrshah. Namar ki ong kumne namar ki ñiar ha lada la ba ki pyndap la jong ka kali te ka lah ban suk te la ym lah ban pyndap te. Te ba kine ki wan thied shu ong beit ba kam bam ka ïew. Ka ïew ka ïaid tang kumta te ngi hap thied beit kumta. Te ngi tip ki nongwan thied te na ngi ki shnong shnong te ki shu ki ïathuh da kaba shai. Ïa ka dor ki ïathuh ba haba long kata. Te ngi ka bai kit bai bah ka bai kali kumta ka bai bam lynti kumta. Kumta te lehse ki nang ym dei ba ong ki leh vote kita ki nongwan thied ïa ngi. Hynrei ïathuh beit ïa ka dor mawïong. Te ngi ruh ngi tip ka dor mawïong ka long tang kumta te. Hynrei ngi tip ka sa nangne shawei ngi tip. Balei ka dor mo. Nga te ngam tip re. Supply. Ba da kylli ha kine ki Marwari ki ong ba ngi ong ki pyndonkam aïu ki ong ba tang ban ñiad ïing ngi tip. Ban ñiad ïing ñiad shano shano tharai la ñiad shabar ne tang ko ri la jong ne tang ngi tip. Mynta ba poi hangne to ba poi ha Mawïong mo. Te don naduh na shnong. Naduh shnong te ki wan thied beit. Mynta 400. 400 tyngka. Ka wan hi kajuh. To ngi lah ban kumta mo, lah ban ïoh hi 1 tyngka. Ïoh tam hi 1 tyngka. Tang ba da ngi lah ban pyndap kali hi te. Kumta ka biang. Lada ym dap kali pat de, ban pura kali pat de, te ka nang loss, nang loss namar. Ar kitu mahajon te ki la lum la lang bad na wei na wei ki ïoh pyndap kali te ki lah. Hynrei ngi nongrim te tang marwei ym lah. Lada lagi tentu kali pat de ki pan beit kajuh, ïa ka bai reserve kali te ka ngi jynjar. Te nangta ngi dei beit shnong. Namar ngi mynta la lut ka pyrthei sngewsih te don beit wer mala ngi wan mala beit. Ngi leh pyrshang, ngi leh ka shitom ba. Ban buh ban smat. Namar ngi sem ruh. Ka donkam ngi sem ba kit ba biang. Ki bym ïoh lyer. Ki bym ïoh lyer, ki bym ïoh seng kan. Kit ba biang. Te Te ka skhem ha kan sumar. Ba ïoh ki ïing ki sem ba bit ba biang te tai lah ban long. Tang mynta te skhem kan ha ka jingpyrshang jong ngi te long u jot ar shah lai shah namar ngim lah. Nang duh nong shuh shuh. Nang duh nong shuh. Te lada ïoh ki ïing ki sem ba bit ba biang te trai lah ban long. Te ngi nongrep te ngin ïoh sha nongrep kita ba wat tang ïa ka bam. Ïa ki ngrep tang ban. To don sa barim da sa mynshuwa. Ka ïa ka snem, la dep ka snem, katu la sa barim. Na demand. Khlem dei tang hangne Shillong, hangne tu Garo la don, Karbi la don, bun jaka to. Tu Nepal la don, Siliguri la don, kata ke le. Duna demand. Bolo all India. All over India. Okay. Em boro shi state hi Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, Andhra, boro hi state. Bun to hangne hi, bun to Shillong hi. So Silchar la don, Mizoram la don, Karbi la don, ne Garo la don, boro jaka to. Khlem dei tang Shillong. Te kham bun ba na poh Meghalaya ba pynmih bun sa. Katno kwintal tharai lah ban. Ta to khlem lah andaj bun to. Bun. Am hangne don, Bhabha la don, Basniew la don. Shi number la don, ar number la don, lai number la don, jat jat ke. Mynta hangne 48, 47. Shi kilo. Uba duna dor pat long uba kham. Ar number 34, 35. Hangne pat da ta tyntai. Khamtat. Ta tyntai. Ha Silchar. Nepal, Nepal. Nepal. Silchar to kawei jat don tu, don Bhabha. Itu to khlem ki pra dor tu. Kawei jat. Five ya six state, Meghalaya, Assam, Bengal, Sikkim, Nagaland, total state. ये five state only product and use total state. Meghalaya या Assam. Smur. हाँ। They produce more. Quantity. Okay. 15,000 bundle to 20,000 bundle daily incoming. All over India total. Okay. Price, today price maximum 50, 51, 52 per kg. Per kg? Yeah. Quality wise, Silchar quality rate 115 per kg. Shillong quality 50, 51, 52 per kg. Nepal quality only 40 per kg. Area wise, quality wise rate. Quality different. Quality. Quality different. Silchar quality best. Best quality. Okay. Demand, loose demand. Shillong rate 2 years ago, 130, 135 per kg. Market down, totally down. 135, 142. Today market only 50.